Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamenta kasni. Hadian ba kajing ot ginong rep ya kajing bam knyang ki kba ka Hills Farmers Union HFU West Coast Hills kala hier ha kiling kha kba paddy field la yo i ba shisha ki knyang ki ba khot kinyang blue paddy blue beetle klas dang bam ki kba kaleng ki jaka nadu madan reuble madan langle madan maukma madan merhoy hathan langpi bar ki wei ki jaka. Kum kinong rem ngilam une uknyang ula don lupa hakikba nadu ubnai Julai Henry ha ubnai August tayo baar la itu ulas dangbam ngi hap ai dawai senred spray no khnang un pet no une uknyang lani unyam na kaliang ka HFU ngilayathu report ya kane ha ka office u DAO bar hapo ka jingelam usa pawa Ngilayo i ulapha e kinong tray banet jurim bat la idon kamno ban sinret no da kadawai biopesticide BA kabakre lang bat ka Ngakum u General Secretary ka HFU West Coast Hills ya baro ki para nong rep ka ba wat bin slam ngobhale shimno kadawai BA na ka office u District Agricultural Officer lani kendo ya usa pawa lani ya kinong tray Kani kadawai khle lang bar ka sa sinren kani kadawai ka yarab ya ujing thung kam kta ya ka jingpat jingkya kinong rep ban bam ya ukba Nadu usnam hajar khat khandai la khamlap ya uni uknyang blue ba upenjot iki kba ladang im ai dawai kan kta no ya utenrai kba bat sei so shu Katkum ka jinglap jongi kinong rep lada ai nadu ubnai Julai hadu September dang yaram Henry kaba ban ai ha ubnai Julai August hadu September tayo baningkong baar bat bha da ai minstem bat janmien bat ha kapor barang ne omslam Ngi kerpat ru ya kinong rep bandra Xerox eping bat passbook banit shimdawai bat ban ngi kerpat yaki ka office ban penbiang kidawai bat yarap lang yangi kinong rep kerwo na uba lumlang khars imli General Secretary HFU West Coast Hills District Kinorep pakapor ban senrai yang didawai kabiang por ban num slap por barang berkumjuru mestep melani janbit barakuju por ngibiang kabiang nomor bunu kunyang lodan nadu bena Julai hakipet hakti te enda ula ni kunyang di labam ula li hakitu por mensyo katu pide ban senrai no kapor menta kadang biang pha menta Agust tayo khadu hadu September tayo ban kong ba ar dang biang ban ai no balik si laringi ai pala de katakan dir no kapor ba kubaun sestai tiger pada ginorep ngin sim kialang berkunjuru ngin ya lelang nadu baru udang red nadu mentah kenang ba gajing yo nong gande yang ginorep bat nu nyang ilalap nu dowai kumbangi layo na agri nu dowai baba ne te ki sa IA yang nu dowai bat let's say kabangi yu ba unu dowai unom kta ya gajing ko jing khia jong ki uyara ban pen khia yo kuba andre uai ya gajing ko jing khia ko pura khamtam kanom kta ya gajing ko jing khia jong ki yang para nong rap yang ke besibon yang ubah steng padi blue betul uni yang padi blue betul day berit ha bar ngila ban yoi lembah kidur bolong bah red bah bat ni yang ni jukot inorep ni ong ba udah yang blue boni yang enda wa bam enda ham hadin ngod ba kajingjot ko ba nomor ba unda lo bam isla kuba uduk bor no enda lo uduk bor usayap no kuba te kajing seiso kaduna no ulaban seiso atau kajing seiso kaduna no ulaban seiso andre kapor kam ya dai sebu kuloi no ban hap maria seiso kuloi no ban hap tegum tangi dan kamen ya da ban nagalian jongi ngile kendu ya isar pawan ka office jongka district agriculture officer bat nagalian jongi ila ong ba ila ai ila ya thu ila persiang man ai ngi ni dawai ka ba khot ka dawai baba te kerpadi para norep basa bahan chimio ni bar spray ya gitu lani spray ni sendet ya gitu ki keba jong ki pentor keba te kerpadi norep bang gimde ban kinsting ni ban chimio ni ka dawai na ka office jong ka di io bar hadin kata kerpadi norep basa bah ba pila lesim sa le sendet ya por janbit o step ki nong tre jong ka dio kin sabatai kumno bang de ban le te kerpadi norep ngimde ngide ban sim khiai kani barang kejuk por ngi kerpadi ya ki officer jong ka lani ki nong tre jong ka dio baki de ban district agriculture officer ki de ban yarap lem ki norep ban batai sai kena baki norep jong kin yo ya
kaban yokhej yo sok ke jing job nam ta ke jing rap jong ki hejo poru ngi yu i ba nakaliang jong ngi ki no rep ngi mat shibun gum ni jing te hejo por ngi kerpat ya ki borun tepai bisa bahawan rap le ngi kerparu gi no rep bisa bahawan man ra kot kum ka epic bat ka zirok jong ka passbook nang ba pinjau ban le chim ni dawai ha ka office jong ka district agricultural officer yang jongi ka HFU lani hill familiar ni ka West Kutch district hadin ke jing ud jingam jong ki pajba ki norep ki jongi ba udon to khnyang hak ke ba bam ni ke ba te kham da pen slam ni alej ban jingo ya ki jaka dalam yap melan langdi gue pat ki jaka bat ni yu ru halang pi ru ba don to khnyang jong ki baki norep ki ya kendo baru ni khnyang ulas sedang ban bam ya ko ba bat ender lo bam ya ko ba ki kelaban yap no lani ki telot no ban se tu so hak por baki dak pun ki ba te ngi kerpat ru ya ki norep ki jongi ba ngim de ban le sting ni re ngi de ban nak ni de ban leje thu haka office jong u DEO district agricultural officer nang bagi yo ban yarap lam nagliang jongi etu biuru ngila dep ban ajing tip haka office ke jong u DEO lungba usar khawa bat haka ju por nagliang jongi kila sim khia kila wan ban jure pro yo ni khnyang ba kile i bodon shatap khnyang bat uni